Ka jingdon ki khyrdop khrong khajna lane kita ki tax gate ka lah ban long ka jingmyntoi ïa kito kiba ai hukum, kiba pynïaid ïa ka bad ruh ïa kiba ïoh bynta. Hynrei ka don ka jingduhnong pat lada kita ki jaka khrong khajna kin don bun tylli tang ha kawei ka jaka. Ha ki bnai ba la dep, na ka liang u Shillong Mail u Kyrwoh K. Atiar u la ïoh ban sei madan ïa ka jingïeng be-aiñ jong kawei ka khyrdop khrong khajna kaba ïoh jingbit na ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaba la pynwit wat ïa ki kali kiba ïaid ha surok bah kaba pynïasoh bad ka Assam, kata lyngba ka Ri Bhoi District shaduh sha Jaintia Hills, bad kaba ktah bha ka dei na ka jinglum pisa kaba khlem receipt na ki katto katne tylli ki trok. Namar ba ka la long be-aiñ, ki bor pynïaid district ki la khang noh ïa kane ka khyrdop khrong khajna kaba don ha Umdihar, Ri Bhoi District, kaba dei ka khyrdop kaba khrong ïa ki kali kiba long trai da ki bar jylla. Namar ba ha kane ka surok bah ki dang bun ki khyrdop kiba dang treikam, kata ha Ri Bhoi District, ha East Khasi Hills District, bad ruh ha ki thaiñ West Khasi Hills District. Na ka liang u Shillong Mail u Kyrwoh K. Atiar u la leit ban kylli na u CEM ka Council u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba la ong ba kumba long mynta ki khyrdop kiba don ki dei kiba ym don jingktah ne ki bym long pyrshah ïa ka aiñ. Shuh shuh u la pyntip ba ïa mynta ka Khasi Hills Autonomous District Council ka dang ap ïa ka kaiphod da ki ophisar ka Council halor kiba long be-aiñ bad ki bym long be-aiñ. Don ruh kiba la ïoh ka court order na ka High Court. Te hynrei katkum ka jingbthah jong ka committee napoh ka state government, ka high level committee, sha ka DCA bad ngi ka council, ba ryngkat ka jingdon lang ka PWD, kine kiba la don hi da ka jingithuh jong ka aiñ ban lum ïa ki khajna kaba dei ban lum. Haba ïadei bad kane, kine ki jaka ki dei ban biang ka jaka lum, ym dei ban pynthut ïa ka leit ka wan ka traffic. Te ka dei ban don ka lay-by haba ïadei bad kine ki jaka. Hynrei ki don ruh kiba la don teng baroh shi katta, bad mynta ngi dang pynbeit biang kiei ki jaka kiba ngi hap ban weng noh ruh ngin hap ban weng. Namar teng teng ka mih ka complain, ka mih jingujor ba ka la thut ïa ka leit ka wan jong kiwei pat ki kali, khamtam ha ki surok bah National Highway bad ki state road. Te na ka liang jong ngi, ïa kiba dei hi ban buh ngin buh, bad ïa ki bym dei hi ngin ym buh.